Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka jingregister jong ki paidbah napoh Ri Lum Jaintia ïa ki kali thymmai ha nongbah Shillong ka la ktah haduh katta katta ïa ka jingïoh lum khajna jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council lyngba ki kali. Ïa kane la pynpaw da u Chief Executive Member jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, u Bah Thombor Shiwat, ha ka jingïatai ïa ka mang tyngka ha ka dorbar mang tyngka jong ka Council kaba la kut noh ha ka 8 tarik u Lber 2024. Ka Mister Chairman Sir, neibynta wa u recover lane u pynmih ïa kane ka deficit, na ka liang ka Executive Committee katkam ba ïohi bad katkam ba kdew ïa kine, da pynïohi shibun kiwa kam ka Executive Committee da pyrshang u leh. Bad da pyrshang u buh ki luti lane da pyrshang u buh kine ki kam. Ko ïakren ïa kine ki khmat neibynta u pynmih ïa ka fund lane pynmih ïa ki jingmih ïa ka Council. Ka Executive Committee ka man ïa ka kate da constitute ko ïa kawi ka committee. Ka wow shong sani ka wow pyrkhat ha ka mon u thuh ïa ki luti ki lad lane ka mon u chna ïa ki luti ki lad ïa uwi u pynmih fund. Bad ïa uwi ka Council uwi ha la ki jong ki kiad khlem da chkeh wala ïa kine ki royalty katkam ba ïohi kane. Ong skhem phi u leh da ïohi ha kane ka jingklam ka jong u Chief Minister ha kane ka session kaba da dep. Ïa kaba u da klam shuh u da ong u na neibynta ka salary jong ka District Council, ka State Government em ka jingkitkhlieh. Da chi kita. Kate man ko ka jingskhem. Namar katkam ïa u man kate. Ka tulop, ka jingdap, ka jingbiang man ko biang i. Hynrei ka i ka u i, i u awri lane ka u i u demand na ka State Government. To tip chi wa ka State Government to ka wa ka leh ïa ka royalty ki jong i naduh major haduh minor jong. Bad kamjooh haduh na ka liang jong ka transport department kamjooh da leh da state. Bad ha juh i por nga na ka liang jong nga ka u CM ha ka por wa u sñiaw lyngba kane ka August House. Namar ka district ki jong i chibun ki leakage lane chibun ki jingduh kiwa base i u ju kylli barabor na ka por sha ka por. Ha ka State Government i leh khian ka share jong i ha jingïatoh wa kine ki motor vehicles. Namar man ka chem ïa ka jingskhem. Hynrei ki bun ki kari na ka thaiñ jong i naduh na West Jaintia bad naduh na East Jaintia. Ma u bin ki u register lane u bin ki u register ïa ki kari jong ki hapoh kane ka district jong i ko em ar tylli, ko ka East ko ka West. Ki bun ki kari Pnar bun i register ïa ki Jaintia sha Shillong. Ko mut ko pynheh ïa ka revenue jong kawi tawon ki District Council. Pynpaw ïa kane la ki bynta kawi na ka jingsngewsih. Ko ki jaitbru ki jong i em ki kita ka jingñiaw por, em ki kita ka jingkitkhlieh neibynta ka Council ki jong i. Ko man shi bynta ko pynmih fund lane ko pynïoh ïa ka Council ki jong i lyngba jong kine ki motor vehicles. Te Mister Chairman Sir, ha juh i por nga em ka jingkyrmen wa lyngba kine ki committee ki jong i kiwa da dep constitute wa dei ni khmat ha kine ki sngi ki bnai ki daw. Bun ki daw ïa pynïoh, ki daw ïa kren i neibynta ka mon u pynmih fund. Bad ha juh i por Mister Chairman, hapoh ka Executive Committee da em i ka jingïa pyrkhat wow em ka enhancement ïa waroh ki bynta khamtam ïa kine ki list ha jingïatoh wa ki jinghim wai, ki jinghim wai ïa ki khyndaw lane ki lum ki pdeng jong ka Council. Namar hadien wa da check wa da pait i ha jingïatoh wa kine leh man ko ka rate ko khian na ko khian tang. Ko wan da ki phaw lane da ki rupha na phaw snem. Te kano kam te da em i jingïa pyrkhat i wow enhance noh i lane wow revise ïa ka rate ha jingïatoh wa ka dor ka bor yong ka jingïohi wai, ha jingïatoh wa kiwon kiwon ki khyndaw ki EMP yong i kiwa hap hapoh ka jingpait ka jingïoh yong ka District Council. Shuh shuh da em i leh ka jingïapyrkhat, ma kata ba ïoh i kane ma ha jingïatoh wa ka Tourist Department. Ma kane ka district yong i shi bynta ka u man katta da man ba kawi na ki thaw kawa khring bha ïa ki paidbah. Wow shna lane wow wan pat ki man ka sngi. Te katba kamte ïoh i leh bun ki bru ki yong i kiwa kwah u seng ki seng khan lyngba kine ki jingshna, ki thaw sah lane ki thaw pait ki lane ki thaw chong ki, ki khynnah lane kamte ter ter. Te lane ki bynta kine leh ka council da buh ko ne bynta u i ïa ki no objection certificate katkam kata ka bor lane katkam kata i kam iwa kine ki kam u daw khreh lane u daw em hapoh kane ka district ka yong i. Lyngba kine leh ha ka jingïoh yong i, ïoh i em ïa ka jingkyrmen u ïoh i u respond lane u ïoh i u respond katkam wa ïa ka bor bad katkam wa ïa itei kam u daw leh lane u daw khreh hapoh kane ka district ka yong i. Kat ba ïeng i da ïoh i ïoh sket i bun ki member kiwa sngewsih, bun ki member kiwa khñium, kiwa ong wa ym em de kata ka DG, ym em de kata ka GR. Lada buh i la buh i kjat kjat. Na sngewthuh i bad em i leh kata ka jingmut ka jingpyrkhat. Ym em de kwah i pyn, lada ym em de kwah i u pynsem ai ïa ka poisa ïa ka council. Namar da ïoh i sket ha kine ki por ki lyndet waroh san snem. Bun na pli ïa i, ym em de u ïoh ïa kita ki skim ki u ïoh. Kam kita ki MPC skim ym ïoh de, kam kita ki COF ym ïoh de, kam kita ki FCP ki u ïoh ym ïoh de. Shibun ki ba u sngewsih ïa i kam ki nongmihkhmat. Lei sngewsih i wa ngi dei u leh ïa i ma kat ka poisa ka ïoh da pyrshang bad u dep lane u clear ïa ka tulop yong ki nongkhreh yong ka council ka yong i. Kumsa kumsa ki bor nga sngew kane ka executive committee da ïaleh kat wa ïa i da pyrshang u ïa sngewdong da pyrshang u ïa tyngkai ïa kata ka jingpynlong. Namar kam ong ine, kam ong da kdaw wi ni ki para member ma Richard. Wa da ong wa da bun ki nongkhih ki nongkhreh ïa ka council kiwa ym em de u tumi. Kane sket ka mo i kam ba da wanrah ïa ka constitution. Wa ym thung de i ta haduh u poi ki nongkhih nongkhreh kam ba haduh 800 lane 1000 tu. Kata to ka mang lane ka target ka yong i. Wa khnang wa ym em kam u buh nongkhih nongkhreh i duh ki nongdong tulop lagi. Kat wa i kam ïoh i em la. Hynrei bun sien bun sien i ju kut i da ka meeting duh i chong i lyngba executive committee wa ki officer ki yong i. Duh i pyrkhat iwa hapyrdi kane ka jingduh tulop, hapyrdi kane ka jingum ïoh tulop, bun ki nongkhih ki nongkhreh ïa ka council yong i. Ym em de u chim khia, ym em de u ïa u wan khih wan khreh. Neidaw wa ong de wa duna ka tulop, ym ïa de u lai tur, ym ïa de u pyndep ïa i kam i jam ïa u office. Sa sngewbha sa kane nga kwah pynsñiaw hapyrdi ïa kane ka thaw. Lada kane ka jinglong ka jingleh jong i, lada dang shuh shuh u khang phi u khreh, kane pynïoh dang tak shuh shuh ko ïa ka jingïoh lane ïa ka jingmih ïa ka district council. Hynrei lyngba ïa kane ka thaw nga pan lane kwah pynsñiaw khamtam ïa i lang hi baroh kam ki nongmihkhmat, kam EM, ki workshop, jar jar la ki department. Nga buh kane ka jingkyrpad bad ka jingpynah. Wow sñiawbha, ymtoh u ïa ksoh ïa ki portfolio, khlem em kata ka jingmut wow thuh lynti thuh lad, wow pynmih fund lane pynmih poisa neibynta ka council yong i. Bad kamjooh leh ïa ki officer yong i kiwa em ha la ki jong ki jong ki department. U ju ïa klam ïa ka por sha ka por. U sñiawbha u em kata ka jingkitkhlieh, sñiawbha u em ïa kata ka mynsiem u ïa klam. Ka u thuh ka lynti ka lad wa ka mon u pynmih bor ïa ki council. Khamtam kitu ki officer kiwa ksoh ïa ki department kiwa em jingmih. Khamtam ïa ki forest, taxation, revenue, kam ter ter ter. U em kita ki jingkitkhlieh wa ka mon stick ïa ka leakage lane ïa ki jingmih. Lane u thuh ki gulti na la wa ka mon u syndong lane ka mon u wanrah lane ka mon u pynpoi ki ïa ki jingmih kiwa ka leh lyngba kita ki kit ki ïong i. Te nga kwah pynsñiaw hapyrdi ïong i kam ki nongmihkhmat ïong kane ka August House. Waroh u em lang heini, u em i kajuh ka jingkitkhlieh, u em i kajuh ka jingmut, u maya lang i ka council ïong i. Ïa u man ko wa da ko. Bad ïa u pyndep lane ïa u clear ïa kane ka tulop wa da sa. Nga katta u man i katni. Ngam em u em kata ka jingduh kyrmen. Nga katta u man i katte lane ka pher i ïa ki jingem ka share ïong i ha ka state government. Nga dang biang. Nga katta u man katte kwah ka na ka tip kwah ka ni ka tau. E bynta ïa ka financial year ïong ka snem 2022 2023. Haduh katte ym pu em ïakhei u state government. Te lada ïakhei waroh lada nga sñiaw ym em jingeh. Lada ka state government em poisa ïa ka pule sien clear ïa ka hok ïong i lada ïa ka share ïong i ym em jingeh u su lada u pyndep ïa ka pending salary. Hynrei na ki daw wa ka state government shim ka daka, ka leh ka daka. Hynrei katba kata ka poisa ko ka leh ym e ka shi. Pynjia ka leh i lane pynman ka leh i. Kita ki council ki wa coordinate lane ki wa